Kublai ya phi baro ke perlo jonga de hakan ni ke video ngapudiang sung bhai phi baro ke perlo jonga de kan ni ke video kadai siphang kumno ban upload ki post lani ke video hapo jonga Facebook de kan ni ke video kadai ke pang tang ya kito ki bada susdang ya kan ni professional dashboard de ki anang te omdon kam hnrei kituk panang te phila ban pet nang ne phila ban yo jing toy de nganam sim si okpo jong phi ngin ya let direct bet sha ka video te pen ngan let hapo jong ka Facebook aham te ning ko ngan let Facebook aham ngan klik hang to ha Facebook aham te ngan klik hai to plus button page itu na jrong ngit philai hi itu na jrong plus button te klik to post te phila ban jit nak to gallery jong phi klik gallery te phila ban jit kino kidor kiba pikwa ban post te phila ban klik hak to kador tinga ngal ada klik hang ni te page kini kador la da pikwa ban tho ai hang ni phila ban klik na itu i balong khulom bal da pikwa ban tho ru am lai lai nga te nganam tho te ngan tho ta ha to jrong page ngan tho good morning nama ka de ko step nga kwa ban post good morning te nga tho good morning te page nga at saki hashtag wasana ne ritli phiru at ki hashtag katma ban an da ki hashtag ki be de bat ki post jong phi phim de ban at kumare ki hashtag ki bakham ya ha phi de ban page kat kum ki post jong phi ban ang ta phila ban at te nga ngan at to te page ngadang tho ap ngadang tho te ngan tho ritli ki hashtag te ngan at sa location page nga klik location te ngan at akato nama ka de sa thanjong te phila ban at feeling te page ngan ji de feeling jonga ngan klik itu feeling jonga phila ban klik feeling jong phi ka official te phila ban klik hato next te ngan klik next te phila ban share sik story la pikwa dan di sik te phila ban klik hang to share